Yo awat urang ba sping lansun. Kalong ke bas ngol tenan ban yo sngo. Wana kaliang jong ka Office of Deputy Commissioner Mairang East and West Kasihil District. Kalala ban wanra ya ka awat. Na kabanta iba sping lansun. Ibalong iwe na kiri urang ba. Kibadon ha ka mensim ka beslur. Ha ka ba ilayo sendon ya ka awat kum uri slur. Na kabanta ba uni urang ba. Ulala ban nyarap ha kisnem kibalalek no. Ya uwe kena ubalangam jelop ha po Uni urang ba ulayo ya ka awat ha ka jingya don rangkat lang urang ba snong. Kanong ti manai. Lembat ugram sabang. Badai pek dai kmi ya katei kadong katany ha katei ka distrik. Kalong sisya ka bas ngotenat ha ba yo banyak keren bat uni uri urang ba. Ba ula penpau ya ka jing sokmen namar ba ulayo ban pelaj imno ya utei kena. Watla utei kena ulangam jelop ha po Bat ulayo i satang ya kikti. Ulaya thu syusyuru kat ba udang song khwai ha katei ka wa ulayo i kensan. Ya ka jing hap jong utei kena sya po Tei kumta da ka jing slur ulala ban saino ya utei kena na katei ka Ba utei kena ulangam jelop. Bat uni urang ba ulakan turu ya ki parlok parajor. Kibana jan ban na jangai. Bat ya ki paradok parasnam ki badon hakiri lum kasi. Balada kilap ya kano kacing kabaki ya kendu. Lada kidon kam ya kacing yarap. Kamut ngidai ban yarap kam kloy. Kenang ban lain na kano kacing jia kabas ngusi. Kam tam lelei ha kabai dai bat ki klung ki kena. Ngidai ban pek benya ha kayat ki yang ngejongki. Namar ha karta kacing long klung kena kidon sibun kijing bakla. Dai na kata kadang ngidai ban pek ba. Bat ngidai ban pek benya ha kayat ki yang kejongki. Kenang bakin lain na kano kacing jia kabapen sungsi. Ale ngin ya sengap kendiat ya kacing ya keren bat uni udah orang ba. Yo sngo menta ba piyo ya ka awat kumuri selur na kani ka snong nong kti manai. Ba pilala ban pelaj imno ya weu kena ha ka ba ulangam jelop ha po Tengah kwa ba pin ya thu swaya ka kerteng jong pi ha ka ba nongkong pi kerteng kumno pi dei jaj ayu. Dei jaj sun kerteng di spinglang. Spinglang pisong pisa ha kani ka snong nong kti manai. Hai. Te ha kanu kur kompat kata ka jingjia ha ka ba piyo i bat pila ban pelaj imno ya itai kena. Ngasong sanang ngai yo i ba hap ta jok teng ong ki pret nang jok brio nang song khoi do. Hai. Ta hadin na win beng plum ta teng ngai ngapek tang ki ta. Hai. Te harap kan perta brio ong khulung hap mo. Hai. Ta hadin pat tim don nong snow pat ngai no kan. Te ha kata ka por ba piyo i ba itai kena i hap sapo kamut pi don ya kata ka jing thungu ban yarap i. Te ha ka por ba pi yarap pi don ki lat ya dai ban ngam sapo ne pi sungam baik kamet kum ni. Ngam baik. Sungam baik kum ni. Te itai kena i ba pi yarap ila don kat nus nami ha ka ba. Trai lais nam sosnam trai. Ngai sutara ini nganam datip kena namar badai paji yang hakano kur kompat piyo i ba i hap itai kena le ayu stasium ngalik khaida ofisong khwaida hoi tes ngutenat men yesem bat pi ba piyo artat ya kani ka awat mo na ka blok layo awat ha ka ba pilalong kum uwei na kisipai ki bala ban yakun hap deng kijing wat hap deng ka klip mat ban poi sa ka jingyap han rei tai kena ila like im na ka daw ka jingyap jong pi tengah sngo ban ai khublei pi kadai ka nuksa syaki weru wa kalong ban long ki briu ki baslur ha ka ban yarap lada yo i ha kano ka jingsem lanot te ha kata ka por ba pingam spo mars ngam phila yo ban sim yi tai klung ne pi hab ban wat swai i maria ngam ayo tang pau ti tang sum lek ti sejrang ha kamut kata ka kadai ka bajeliu kam bajeliu than ha nang sadayam ha ti phila ban yathu hang ni ya kata ka lakhot ka wa ayu lane ka don hai ka jaka ha madan plang ta ka kerteng ka wa ayu i ong bi ka wa madan plang ka wa madan plang namar kadai ka badon hang ni ha jan snong jong pi te to kublai sibun ba ya kata ka jinglong balok loy jong pi te pidon kentin ban ong sakiwei pat ki pararang ba ne ki khun samla makin nom i no lada ki yo i ya ka jingjia ka balong kendit
กับฮับมันยาม kadon ke ong ta mar ba hab ya rap te di breu ba ba la ba ya dom ba ya hab ya rap lut na Hỏi thế to không lấy buồn bạ mơ ya kita ka jinglong blok loy jong phi uni urang ba ula ya weru ya kipar lok kipar jor kipar do kipar snam pat ula ong haba yo I ya kanu kanu jingjia ka bang idai ban yarap ngidai ban a ya ka jingyarap ka bakam kloy knang ban lai na ki jingjia ki bom sngo tanan ko blais bun ngin sai sempat ha ki we ki video